ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Usoda jongoshnong sangshong uba Ambros Marwen hakasaw truk unaitung anajar posaw ulami shakman ban ai jingmun yake MECL Mairang Subdivision ban pentiblam shiginong yalam shnong ladakadon ke jing penduk lait kumbale katana PHE uba Ambros ulang ba umtip na ke kadaw bakadon ke jing duk lait ke bakha kha hashnong sangshong Mairang mission lum sok klur bat maulong ulang katana PHE haba ke jing thumu ban pendu namar ke jing dan ke jing thot hakalyang ki kor ki bor ke jupintip de katana MECL part ke skam charger ulong lada ke MECL Mairang Subdivision kamon ban pentip siginoy alam shnong ke ban air ke jing pentip pat ba Nagaleng ke jonga kum unong yalam shnong uba ki pat ba ngi don hasenda lagalong hakanu kanu ke jing ki pat ba shwaba kenet Siaki bor ki bahalor, bat shwaba kin let siki nu ki department ki wan ban uot ban yetu yengi. Nre ka bas ngosi kalong, bat don ki department ki bom ai hakbide bat ki jingi trelang bat ngi ki pait ba. Kum hagani ka por nga kwa ban pha ka khubol lani ka mesri. Hakum kani ka por ngitip bakadei ka por lior hoy kadon ka jing thot ni ki bor jong ka mariang Hagwide bat kalai. Henry kabas ngusi kalong banagaleng MECL. Kam simla ay ke jing trelang bat ngi kinong yelam sinong. Baladadon kanu ke jing thut. Lingba ka bor ka mariang. Lagalong ke jing khlem ding pos. Lagalong ke jing sneo ki transformer. Lagalong ha ka jing sha pom perthat. Lagalong ha ki nu ki area. Kam simla ay ki information lani ki jing pentep ban pentep singi ki nong yalam sinong ya ka jingjia lani ya ka jing diko terkam hak wede bat kalai ngam kunto nrenga a jingmot ya ki bor bahalor jong ka MECR ladadon kinu ki jingjia thung dipos lani ki jing thot hakalan haki area sngoba pentep lam singi ki nong yalam sinong bat lada pimdon Kamon ban pentip lam singi kinong yalam sinong ru sngoba bu daka way katnat terkam kata kalong ka public information knang ba ki paiba ki badon syakatu kadong kathan kintip bat kin sngotu ba minta ka singi lani sipor arpor nginmat ya ke jingdu lai deina kini kadaw ba hakum kini ka por kadong gejungi ka sinong gejungi bat ki ba hap hagani ka area gejungi kum ka sangsyong ka mission ka lumso klur ka maulong ngilong kita kisnong ki basya kata kha ngimtip na ka ai ka daw de lada jia ba ka MECR ka ai ki jing pentip ba ka don ki jing thot hang ni hang tai kum ba ka le ka PHE department o ngimla banlan ka PHE department ru ka don ka jing do hateng henry nagaleng ka PHE department pa ka ai ya ka jing terlang bat ngi kinong yalam sinong daga ba ka pentep singi kinong yalam sinong ba minta lani hadu lasai kandon kata ka jing do nagadaw jong ka jing do jong ka pom nagaleng ka jonga nga kuntu bat nga pha kum ki jing a jing mot lagada kalong ka ai ka babha sngoba ban pentep ladadon kinu ki jing sneo hakbide bat kalai pentep bran singi kinong yalam sinong namar ngi kinong yalam sinong ngilong kita ki ambassador nakabenta ki pajba jong ka sinong hi barok kawai